Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Tang ini, khublei shibun. Ki rangbah shnong jong ki shnong bapher bapher kiba hap hapoh ka dorbar dieng ïeid ba la lam khmat da u President u Bah P J Lyngdoh ha ka 14 tarik u Rymphang 2024, ki la kyrpad ïa u MLA jong ka Sohiong Constituency u Bah Synshar Kupar Roy Lyngdoh Thabah ba un wad ïa ki lad ki lynti ban pynïoh ïa ka mang tyngka na ka bynta ban siang rong noh ïa ka surok khyndew kaba pynïasoh ïa ka shnong Nongpathaw shaduh ka shnong Kynton Bynnar. Kane ka jingkyrpad jong ki nongkitkam ka dorbar dieng ïeid ka long hadien ba ki paidbah ki la ïakynduh mawsiang na ka jingdheng kali kaba ju neh jin haduh 3 bad 4 kynta man la ka sngi ha ka shnong Mawlaingut na ka daw ka jingïeng jong ki trok kiba ïaid lynti lyngba ka shnong Mawmaram, Mawmih shaduh Mawlyndep ter ter haduh ban da poi ha Lad Umsaw. Kine ki nongïalam shnong ki la pynpaw ba ki don haduh 28 tylli ki shnong kiba hap hapoh dorbar dieng ïeid kiba la donkam kyrkieh ban ïoh ïa ka surok kaba bha khnang ba kan pynsuk ïa ka leit ka wan bad ka rah ka rong. Ha, sa shim nangtai la chat. Te nga ai khublei hi ïa baroh hi ki dkhot jong ka EC kiba kham bun hi ki dei ki rangbah shnong kiba wan lang hangne phi ïohi ba ka jingwan hangne bad ka jingkhot kyrkieh ïa kane ka jingïakynduh lang ka long na ka daw ba ngi kum ka dorbar dieng ïeid hi ngi shim jingeh namar ba ïa baroh shi katta na ka por sha ka por da ki phew snem ka la ïaid ka jingïakren na kawei ka sorkar sha kawei sorkar bad na uwei u MLA sha uwei MLA ba haduh kane khyllipmat ba ngi da angnud ngi kum ka dorbar dieng ïeid hi ba ngi da kwah eh ba na ka liang ka sorkar bad kumjuh ngi la kren, kaba dei na u MLA ruh ngi kwah ba ïa kane ka surok naduh Nongpathaw haduh Kynton Bynnar ngi da kwah ba kane ka surok ba ngin pynurlong kam noh. Kat haduh ngi sngi ba kam pat shym la poi shisha na ka liang ngi ka dorbar dieng ïeid te kumba ki nongshong shnong ki la bynshet, ngi ïa ka lyngkor ba ngin ïa peit lem na bynta ka bha ka miat ha ka dong ngi, ngi la sngewdei ba ngin ïakren ïa ka sorkar ba lada long kaba lah hi te ba na ka liang sorkar ba ngi kyrpad ba phin sngew bad phin peit lem ïa kine ki jingeh kiba don ha kane ka thaiñ ka jong ngi ba ngi kwah ba ka surok ba ngi kwah ban connect hi na Kynton Bynnar hapoh Nongpathaw ba donkam eh. Ha phi ha kane ka por ba ka jingjngai ka long tang ba 2 kilometer eh. Hynrei mynta ngi hap ïaid ïa kumno 7-8 kilometer na Nongpathaw haduh Kynton Bynnar. Te ngi kyrpad bad kan ha kane ka por bad ngi mar ngi leh khnang ïa kane ka kam bad ka long ba ngi na ka liang ngi kum ka dorbar dieng ïeid hi ngi la ïakren ngi pressure ïa u MLA ba un kren ïeid ha kane ka session kaban long. Te tang ine i kyntien hi na ka liang jong nga, nga da kwah bad ba nga kyrpad ïa ka sorkar hi na sorkar kaba mynta ba kan shim khia na kan pynsngewlem ïa ka jingud jong ki paidbah ki jong ngi hapoh ka dieng ïeid. Namar ba ngi la kyrpad hi ba kumno kumno la kumno kumno kan thaw ki lad ki lynti ba kumno ban leh ei na bynta kane ka surok kaba ïadei na Kynton Bynnar haduh Nongpathaw. Nga tharai na ka liang jong nga te ita hi jingkyrpad na ka liang ngi kum ki nongïalam jong ka dieng ïeid bad phi tip ba ki nongïalam ka dieng ïeid nga la ong duh mynshuwa ba ngim dei kita ki nongtrei politics, ki dei ba kiba trei mynshuwa kiban ïakit ïabah na bynta ka jingeh ka shon ha ka dong hi baroh kawei. Haba ïakren haba ïadei bad kane ka jingeh jong kane ka surok kaba hap hangne hapoh ka thaiñ dieng ïeid. Te ngi ruh kum ki nongkitkam jong ka dieng ïeid haduh ki por u snem 2014 ter ter haduh 2017-18 bad ngi ïa juli iwei halor iwei ki nongkitkam bad haduh mynta ka long ba ngi ïa don beit ha kane ka kata ka dorbar dieng ïeid, ka kumba la ong da i President shakhmat ba ka dorbar dieng ïeid kam dei ka politics, ka dei beit kata ka dorbar kaba peit na ka bynta ka eh ka shon jong paidbah jong nong dieng ïeid hi baroh kawei. Khamtam ha kaba ïadei bad paidbah hi baroh. Te na ka liang jong nga kumba la kren da i President shakhmat nga sngewdei hi ba ïa kane ka surok kumba phi i mynta nangne na Kynton Bynnar kan ïakynduh ïa kane ka shnong Nongmadan, kan Nongmadan kan ïakynduh sa ïa ka shnong Nongpathaw. Lada ngi kheiñ kata ka jingkheiñ kaba heh ka long kam pat kot ïa ka 2 kilometer ruh. Tang ba shu ong la ong 2 kilometer. Te na ka daw ka long ba kumba ngi long mynta ka surok ka long ba ka la i donkam palat. Namar ba kumba ka long haduh mynta mynne lyngba ka jingkhang ïa kata ka jingkhing dam hangtai ba bun ki kali ki la ïaid lyngba kane ka dieng ïeid. Te ba bun ki paidbah kiba leit shim dawai, kiba shipang shitom, ki la shim jynjar bha kaba ïadei bad ka jingblock ki kali. Namar ki trok kiba bun ki la ïaid kine napoh ka thaiñ Dingïei. Te ngi kyrpad jur hangne ba lada ïa kane ka surok ngi la wan peit la arsien laisien da kaba ka la don ruh lada ki ngi bud dien ka la don kaba ngi la phah ïa kane ka surok shapoh ka department ba lyngba ki SDO, ki SE, SDO ki la wan peit ïa kane ka surok. Te haduh mynta mynne ki dang shu ong beit ba ïa kane ka surok la jan sa jan long. Te la ka liang jong nga ruh te nga pynkynmaw ba haba ïadei bad kane ka surok ka long ba ngi la da i donkam palat khnang ba kan wanrah ïa kata ka jingmyntoi jong ka dong hi baroh kawei. Kumba ngi tip ha ka dong Dingïei ngi don kumba 28 tylli ki shnong kiba hap hapoh ka dong Dingïei. Bad kumba ngi lap haduh mynta ka long ba haba ïadei ka surok ngi dang shim jingeh bha. Kata ka daw ka long ba na ka liang nga ruh kum rangbah shnong jong kane ka shnong, kane ka shnong Tynmanar, ba lada ngi kyrpad mynta ïa u MLA uba dei u nongmihkhmat jong ngi, ba lada u shim khia ïa kane ka surok kan long ka jingmyntoi kaba khraw ym tang ïa ka shnong Tynmanar hynrei ïa ka dong hi baroh kawei. Bad ym dei tang ïa ka dong Dingïei hi baroh kawei, baroh ki paidbah la kin wan naduh te ka thaiñ kaba shisha neng, naduh ka thaiñ Sohiong, ka thaiñ Krang, kumta ter ter ka thaiñ Nongsap, ki lah ban ïaid nangne kan kham suk kham jan bha ka distance. Te tang ita hi na ka liang jong nga ka long ba ïa kane ka surok napoh Kynton Manar haduh Nongpathaw la i donkam noh ba ka sorkar ka dei ban shim khia bad kan leh kyrkieh khnang ba ki paidbah nongshong shnong jong ka dong Dingïei kin ïoh ïa kata ka jingmyntoi lyngba kane ka surok kaba ngi la angnud mynta la bun snem. Te tang ine i kyntien na ka liang jong nga kum la kren da u president shakhmat, nga kyrshan ïa kata ba ngi da kwah bad urlong shisha ba kane ka surok kan long noh kane ka surok napoh Kynton Manar ha Nongmadan. Na ka liang jong nga ruh kum vice president jong ka Dingïei Dorbar Area, ha kajuh ka por kum la kren longkhmat u president jong ka Dingïei Dorbar Dingïei Area, kumjuh kum rangbah shnong Kynton Manar ba dei u secretary, general secretary barim jong ka Dingïei Dorbar Area, juh rangbah shnong Mawlyngot ba la ïa kren ai jingkren shakhmat, ha kajuh ka por ba dei u secretary barim jong ka Dingïei Dorbar Area. Te kumta ngi ïa ban ïa kajuh hi ka jingdonkam kyrkieh palat kane ka surok. Naduh ki snem 2010, 2008, ngi la sdang ban survey kane ka surok. Namar ka dei ka jingdonkam na ka por sha ka por ka jingangnud ki paidbah nongshong shnong ha kane ka thaiñ area Dingïei hi baroh kawei ban pynurlong noh kane ka surok nangne na Kynton Manar, Nongmadan shaduh Nongpathaw. Hynrei na kawei ka sorkar sha kawei ka sorkar, na uwei u nongmihkhmat sha uwei u nongmihkhmat, ym lah ban pynurlong haduh mynta. Te ha kane ka khyllipmat ba mynta, na ka liang jong nga, nga kyrpad jur bad nga kyntu jur ïa u MLA jong ngi ba un kren ei ei hapoh assembly haba ïadei bad ka jingdonkam kyrkieh jong ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ, haba ïadei bad kane ka surok nangne na Kynton Manar, Nongmadan haduh Nongpathaw. Hynrei kam dei ka jinglut ba bun, ka dei kaba ban ïa u nujor bad kiwei ki surok nga tharai kan kham duna kane ka surok. Te ha kajuh ka por ruh namar ka jingsniew jong ka sniew, kata ka jingkieng hapoh Damsait bad jingkhang kali nangta napoh Damsait ka la pynlong ïa ka jingjur palat kine ki trok ba wan ïaid nangne napoh, nangne na Mawmaram, Mawmih bad shaduh sha Mawlyndep ter ter shaduh sha Ladmynsaw. Te hangtei hapoh Mawlyngot ba long kum ka headquarter jong kane ka area Dingïei hi baroh kawei. Te ka jingblock kali hangtei ka don man la ka por ki 3 kynta 4 kynta. Ba bun kali kit nongpang, ba bun kali kit ban leit kha khyllung sha Shillong hynrei la sahkut hangtei da ka 2 kynta 3 kynta. Ba bun ki briew ki la kha khyllung noh hapoh kali ruh. Na kata ka daw ngi kyrpad ïa u MLA ba don burom jong ngi ba da long kumno kumno ruh, ba da la kumno kumno ka mut ba da dei ban, nga kyrpad ba phin leh shitom ban pynïoh ïa u surok ba da kajuh ka por ruh nga kyrpad ïa ka sorkar khamtam ïa i minister in charge jong PWD Bah Prestone Tynsong ba in shim khia ïa kane ka surok longno ban pynurlong ïa ka jingthrang bad jingangnud jong ka dong bad jong ka area hi baroh kawei. Namar ka jingdonkam jong kane ka surok ka dei kaba long kyrkieh shibun palat. Te lada ha kajuh ka por nga kyrpad, nga ai ka burom lada na ka liang jong ka sorkar khamtam ïa i minister in charge lada i kloi ban ai kane ka surok jong ngi nangne na Kynton Manar, Nongmadan sha Nongpathaw, na ka liang jong ngi ngin ai ka jingsngewnguh ïa i minister in charge bad kumjuh ïa u MLA ba don burom jong ngi.